Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Plie U baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Menteri Rang Badu Kari U Narendra Modi India menen kasni ulapli ya ka jingkieng rel chenab ka jingkieng rel ka jrong tam ha ka pyrthei. Menteri Rang Badu Kari U Narendra Modi menen kasni ulapli pat ba eki project penroi bakongsan ki basyongdor palat ya ka South Penriu hajar klur tingka hajamu an Kashmir. Kini ki kentup ya ka jingkieng rel chenab ka paunam ka jingkieng rel ka berentang kawe ka aj ka jrong tam ha ka pyrthei. Ka jingkieng anchi ka jingkieng rel ka peningkong ha India ka bala pendat deki kabel bat artli ki rel Vande Bharat Express ki bapinyaso ya ka Katra bat Srinagar kumshibenta jangka Udhampur Srinagar Baramulla rail link. Habakran ha ka jingyalang play pat ba ha Katra u Prime Minister Modi uloong menta ki so Apple jangka Kashmir kin sapoi shakiwei ki bakhamhe ha ka dor ka bakhamram bat ha ka por ka babiang ba. U Prime Minister uloong bakum kini ki jat project kin wanra ya ka jingtmu jangka jingpenya so rel ka bakham jinge na Kashmir Shakanya Kumari ka bakham jan shaka jing shisha. Kabapani ya ka jingla ka bakiu jangka Jammu and Kashmir wat hapreng ki jingsha penthut kum ka khlam COVID-19. Ula benrap baki briu hagani kathan menta ki angnut banyo I bakan mi kum ka jakashna film bat ka kam jngok kai pyrthei. Hadin ba ulahiar ha Udhampur Air Force Station Menteri Rang Badu ulalet de ka lingsun sya ka jakashna jingking chena ban pli pat ba ya kani ka jingtei. Kani gadi ka jinglet jingo ka baningkong jong u sya kani ka than hadin ka Operation Sindur ka jingele persha jungki shipai shashiliang pun halor ka jingsha thombor jungki le no hapahalgam ha ka arpu artrek unai April. Hagani ka jinglet jingo umodi ulaya kran berki engineer ki nongtray berki officer ki badan benta bante ya ka USBRL ka bajrong arspa nyopuar kilometer ka bamenta ka ay ya ka jingpinya soral habaro ki jinglong ka sunmineng sya ki benta balong them jung ka than Jammu bar Kashmir. Ula pedru ya ka jingpin inam halor ka ka project bat ulaya kenduk ru ya Menteri Rang Ba ka Jammu and Kashmir u Omar Abdullah Menteri ka tunat rel u Ashwini Vaishnaw bat Menteri ka Sarkar Preng Jitendra Singh. Ka jingdrong jongka kalong shi hajar lais pa khasan meter lashna ya ka banna bansha ya ka jingbe jongka air ka bajur bar ka jingki jongka kendo. Kani ka jingkieng ka boong ka sarkar kan penbahasibun ya ka jingpinya so apring ka Jammu bar ka Srinagar kani ka jingkieng ka khamjrong live sun meter ban ya ka Eiffel Tower bat ka don ka jingim jong ka jingshna ka bashispa arphosnem. Lakshmi Benya da ka Konkan Railway Corporation jong ka Indian Railways kani ka project ka shongdor hadu shihajar South Pa Prakhndu Klur Tingka bal ashnadur batshna da ka company na Canada ka WSP bar ka Afcons Infrastructure Ltd.